Haga jingle kai FIFA Women World Cup round of 16 hapadengga Netherlands Persia ke South Africa. Bat kanega dega sin ga badengkong begini gi artli gi kenhun. Kini ya kendu haga jingle kai FIFA Women World Cup. Apa pai shakne ke jingle kai ka Netherlands kalayo bat pen ki jar ningkong dang ha ka minute ka bakhandai lengba ga jil rule ka badai ka theyale kai naga club Manchester City. Bad hadu bukut ke kelas step Om Don Shu ki bala bat penki jar nabaro artli ki kenhun. Bad haga jingle kai haga kelamit ka Netherlands kala yo beang ban tap ya ga gol ga ba ar kata haga minute ka ba san penriu Henry lengba ga jingle rap jong ka VAR la shem ba ga dei ka offside. Bad dei haga minute ka ban riu peu pra ka Netherlands kala yo ban tap ya ga gol ga ba ar lengba ga Linets ka ba dei ga theyale kai naga club Juventus. Bad dei lengba gini ki ar gol ki theyale kai jong ka South Africa ki klemla ban pai hadu bukut ka khandai per minute ban riu minute ka additional time haga ba ki theyale kai jong ka Netherlands kilala ban pelim da arla not badi rong shaka quarter final haga wei pat ka jingle kai round of 16 hapreng ka Sweden Persia ke USA bat kanega ga sin ka bahnyo bagini ki ardli ki kenhun kini kendu haga jingle kai FIFA Women World Cup haba pai shakane ka jingle kai haga kela step ka jingle kai ka long mare khai haga ba baro artli ki klemla bat ban khijar hadu bukut ka kela step bat kumjuru haga kela mid ka jingle kai ka long kumju haga ba omdon ki bala ban tep go hadu bukut ka khandai per minute bat la habat penjalan ya ka jingle kai sakumba like per minute bat hagi ni ki live per minute ru omdon ki bala ban tep gol bala habat pendon kam da penalty shootout ban rai mano bani rong shaka quarter final. Bat dei ha ke penalty shootout ka bala kenjat da marnyo ngun ka Sweden kalala ban pelim ya ka USA da san la sau. Bat kanega jing job jong ka Sweden kawan hadin ka jingerap jong ka goal line technology ha ka ba ka ball ka bala kenjat da galina katam tang 10 mm naulan. Bat leng ba kanega jing job ka Sweden ka dei ka sin ka banengkong bagan job leng ba ka penalty shootout na du snem khat khandai spa khandai peusan Persia ka China. Paling bagan ikan 6 rem ke USA ke dega sin ke beningkong bagan syak rem hashwaban poi syak semi final haga jingle kai Women World Cup ke jongka paling bagan ikan jing job ke Sweden ke kendu Persia ke Japan haga quarter final.